Ka jingïakynduh ba 16 jong ka Synjuk ki Seng Rangbah Katholik jong ka Jowai Archdiocese, ïa kaba la sdang naduh ka 19 tarik u bnai Lber 2022, bad pynkut pat hynnin ka sngi kata ha ka 20 tarik u bnai Lber 2022, ha Amlarem Parish, ha West Jaintia Hills District. Bad da ki phew hajar ngut ki paid riewngeit jong ka balang kiba na ki 18 tylli ki parish ki la wan ban ïashim bynta ha ka Mass bakhuid. Katei ka lympung dorbar ba 16 jong ka Synjuk ki Seng Rangbah Katholik ka dei ka sien kaba nyngkong ba la ïoh ïa ka lad ban pynlong hadien ar snem ba la khang ban pynlong ïa ka jingïakynduh bun briew na ka daw jong ka jingpyrkhing ki bor sorkar na ka pang COVID-19. Ki lyngdoh sohblei kiba kynthup ïa u Chancellor ka Jowai Archdiocese u Father Martin Shylla, u Father Augustine Lamin uba dei u Spiritual Director ka Synjuk ki Seng Rangbah Katholik Jowai Archdiocese, u Father Ganesh Shangpliang, nangta u Bah Lahkmen Rymbui uba long nongmihkhmat sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, uba long ruh ha kajuh ka por u Myntri Sorkar, nangta ki nongkitkam jong ka Synjuk kiba la jied thymmai kiba kynthup ïa u Bah Henry Manar kum u President, nangta u Bah Michael Nongtdu kum u General Secretary, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam bad ki paidbah kiba bun ki la wan ban shim bynta ha kane ka jingïakynduh jong ka Synjuk ki Seng Rangbah da kaba shim bynta ruh ha ka Mass bakhuid. Baroh kawei. Ngin sa duwai ruh na ka bynta ka jingdonkam bad ka jingthmu babha jong kane ka ïing ka sem. Ka jingaiei Trai jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Da ka jingkmen kaba khraw, ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, Nongthaw Nongbuh jong nga bad phi. Nga ai khublei ka sngi burom basuk bakmen ïa phi ki rangbah jong ka Diocese Jowai jong ngi. Bad kumjuh ki rangbah ki nongkitkam jong ki seng rangbah na ka Archdiocese Shillong kiba don ryngkat bad ngi mynta ka sngi. Ngi kynmaw mynnin ïa ka sngi burom jong u Joseph Bakhuid, u nongïada jong ka seng rangbah. Ngi duwai kyrpad ïa U Blei ba da jingïasaid bad jingduwai jong u Joseph Bakhuid, ki longkpa jong ngi, ki longshisha, ki longkpa kiba tbit ha ki kam mynsiem, kiba tbit. Ko Blei Nongbuh Nongthaw, mynta kumta ki nongkitkam bad thymmai ka Synjuk ki Seng Rangbah Jowai Diocese kiba kwah ban ïatrei lang bad me ha kajuh ruh, kumjuh ruh bad ka balang. To kyrkhu kyrdoh ïa ki bad to ai ba mynsiem jong me. Ïa lang bad pynlynti ïa ki, kin lah ban jop ïa ki jingeh baroh. Namar kata ka kyrteng jong ka balang bad ka Diocese Jowai baroh kawei. Nga kyrkhu bor ïa phi naduh mynta ka sngi ka 20 tarik u bnai March 2022. Ba phin trei kum ki nongkitkam ka Synjuk ki Seng Rangbah Jowai Diocese na ka bynta lai snem. Ko Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam babha ha phi, un pyndep janai ruh ïa ka ha ka ïa ba pdeng. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sa wan ïa me, bad ka Diocese Jowai baroh kawei, ba kin ïaineh skhem, bad kin trei skhem, bad da ka jingïeit jong me, ka jingïeit jong ka balang, bad ka jingïeit jong ki para briew, bad kumjuh ïa ki imlang sahlang. Ïa kane baroh ngi pan ïa ka Kpa Khrist U Trai jong ngi. Chancellor, un sa pynjeng ïa phi.